Ngin ya Sacrament U Blei da kabangiyarway lang ka Jingkhawai ka Sao Paulo. Barhadin ka ni ka Jingkhawai kat kum ka program bagi lapan bed nga kerpa di iway ni kita men besan jongi, temen besan ES Lingdo. Wa in sngewbha ban ialam ingi ha ka Jingpuli na ka U Blei bat ka Jingkhawai. Kapoy hapor si teng senia ka kubor basungok kemen hasun ki angel kiarwai da sur bangtam ka beneng jing suk perthei jing bahaki brio ki risa baroh lang kubor kortam haneng bario ka hiar shaka perthei ka Jingkhawai ka Sao Paulo. Kapoy si teng senya kubor basungok men asun ki angel kiwei dasur bangtam kablen jing suk pertei Kibreu kiri baroh lang kubor kortam haneng bariu kahar syaka pertei kasun hap deng jing dum kamit adab da jing pernah ki angela kisner penpriang ki nari jing syai aki lumbat ki tempertei lakung borki pensngau jing ai naga ket U Blei shuben reu balarem ka jing korde jing tim kapop ya pertei kilaban ukon ben reu hala not krop usha hajar kisnem venta kamin lawan jing lat ngap jing pertananeng dot mit syate tos ngap yaga aleng oshuat yen bibada jing kit kialaban kiseng kairu laken Bapa sita adet ulum apertengi klemken dogmit yaki sngewbha sngewbha da jing stet ki wan her jenjar kuslai baroh menta kinwai kinjalut par kisngi jing sung bala penbna akir tamen barim dashen tunong ya tu lupa angi menta ki boy anda jing
som eden hendai na sao dong jing ya ro kan say U Trai I Trai. Suapin pa U Blei Jingkhawai an penyaso kat tu kat ne nak tin ke U Blei yang Lyndan Syiem na gospel Yohanes kelonong balai kat khot bakan riu ter nang ta ka kitab no tulpa Isaya lonong basan pulai no do khot basau ter nang ta ka tiu pol che nong korin ke banekong nong korin lonong bakat we khot pulai ter na bau Blei bla I kata ta ya perthei kat balai tino ye lau khon bla khamar we bau e ru bangeit u un om jet su ndai yo ka jing em bam jukot na bau Blei simla pha ye lau khon se ka perthei bon pen rem yak perthei ndai bon pen im yak perthei da u Sisau laba ya kijing kuslai jongi, bat ulakit ya kijing susi jongi, penban ngilai nyo yu bela penmong, bela syo do Blei, bat bela penjenjar. Nrei la penmong yu ni namar kijing rengkang jongi, la penluet yu namar kijing le bamhok jongi, kajing sitom kajing suk jongi, kelalong halo jong badak kijing jengap senam jong ula pengkhia yangi nabang la pediang U Trai ya kabala iti patang ru api bau Jisu bau Trai ha kata kamit ha kabala deno ya ula sim ya kupu bada bau lalangu ula kedia bad ula ong tu simpi tu bam uni ulong kamet jonga ya kabal pengken na kabanta jongpi tu le ya kene ban kenma yanga kumjuru ya khuri hadien babam jamir uda ong kane ka khuri ka long ka jutang ka pathmai da kasnam jonga ya kane tu le kanong no sinru ba pidi ya ka ban kan ma nga namar ka no ko ne sinru ba phia bam yu nu kupu ba phia di ya ne khuri phikan mau ya ka jingjap U Trai tat anda unwan U Blei kyrkhu ini kentien tong pa U Blei Jingkhawai U Blei bakpa sngewbha pendeng Iwan manangu yami acai kendahat ni kapor kena pha jo ni kesengi. Ngayu tabi I mangila ban kiu ke yeng ke bakoi bakentang ke jami. Kamtam ko ni kesengi ko long kesengi ke bakarpang jo ke Balang Presbyterian I. Ya ke bangin sayo benta acai kendahat ban sim na kamit ke jami acai beri. Kalong kupu buat kuri. Ngayu tabi I. Bangila ata kendat kumni banwan ka yeng ke jomi. Kum kiri khot atabi I. Mengidon kata ke jengkit kli ata kendat. Banginyo bentar ata kendat nak mit ke bakut ke jomi ata kendat. Kyrkhu tabi I jangi we pi we baroh ne kapor. Abang siap sim bentar ata kendat. Hoi ata kendat melong Blei. Bam jeno jingim jengi. Melapai lau jong khon Trai jengi Yesus Kristus kena pertai. Na menta jengi kibriu kibajat kibapop atabi I. Belasya alor kading pna. Na menta ke jing
nak ringkang ke jongi ta kendan. Isnei ta kendan pa kumpani kapor. Abang yo ben simenta no pu berkuri. Ai bangin ken mau ta kendan. Ba me malong blei ta kendan, bam ji no yingi. Ba wat yingi ta kendan, walang ila jot la dam U Trai. Ai ba snam jung trai jingi Jesus Christ. Kan sai par yangi ta kendan. Bangin long sisa kita ki brio ta kendan. Ba ben nam ta kendan. Hakhet ki jing snei ki jome. Kyrkhu yangi ta kendan ni kapor ka bangin don ta kendan. Ai bangin ma sisa. Ya kata ke jing ba ki jome ha ki jing im ki jong trai. Hoi lang nang ya ta kendan. Ha ki si ki por ki benai ta kendan. Ba mentala de kapor ta kendan. Ha ka bangin yo banak ki. Ya ke jing wan long brio trai jong Jesus Christ sing ni pertai. Sang kenjat kisingi ta kendan. Ai bangin rakhi ya ka. Ngin rakhi na du ka dan not ka man siam ta kendan. Kyrkhu trai biin. Ya kan ni ka sinami baroh ka we trai. Habangin sa iyan no yunu sinam arajar pula arpuar. Man ngin jam pa jo sinam arajar pula. Kumning ilong trai biin de ka jing snei ka jomi. Da jing yarap ka jomi. Kajing kyrkhu kajong kajing im kajong ibu mangsingi. Isnen dorang kar trabiin. Abang jam pa yowu snem. Ai bangin yad kat kum kamon kajing snei kajong trabiin. Kyrkhu trabiin. Kam tam ni kapor. Nam tau sakri jong pastor trakendan. Iban sa pendep ya kanyam kurkom trakendan. Ba kam tam ya kajing slok na ketin kajong Kyrkhu I ai bor musim I trai biin. Bai la te kan dapat plai ketin ke jomi. Wana dorang kar trai biin. Ya ke jeng im ke jongi bo manas ngi trai kendan. Ai bang nala ban sakri ya me. Ai bang nala ban penan burom ke tembo khot ke jomi trai kendan. Kat ba me menangi bit yang I ban pensa ni selapate trai kendan. Bangin nang la te kan dapat sakri ya me. Hak jing im ke jongi simet. Hoi hak yeng ki sem ke jongi baroh trai biin. Sibon ke jing duna ke jing telot ke jing im ke jongi. Andai wanum tau kita baroh trai biin. Andai menmaaf ye kita trai kendan. Dan baku teng trai jongi Jesus Christ pelang penim. Mentai tu ki bam cukuru. Amen. Ngi penpau ke jing sungu ye temen besan jongi temen besan es lingdo ibala ialam ngi ha ke jing puli na ke ktien ke jong blei bat ke jing duai tu blei nang kyrkhu ye pi bat ke jing sakri ke jong pi ye ka kam ke jong u ha ke de por ngi so ban pan map ne ki para bengi ke balang ba ngi kumba klasan ni ke por ke program ba kami shibeje siteng ha ke jing sha ke sacrament ke julong be ke por shibeje. Tadi nak kata kadau ba buon kila kulmar ka por kila phone ban kali bat kidon ki balai wan slam bat kidon ru ki bandang wan namar ki perkhat ba ka por ka long shibaji steng ngi ka pat ba pinum so ya kanika jing bombit bambiang ha kanika jing shon ka program ngi pidang subhai pi baroh ki para ru khot jong ka Balang Presbyterian Mawroh ki para ru khot ki ban kiwei pat ki balang ru ki bala bandon rengkat ba ngi Hakan ni kejian sang Sacrament ke Jingkhawai U Trai. Bani aingo bangila bani selok langkum ni ka yeng ke bakhoi ke bakentang ke U Blei. Ban mani ban sakri o bat ban yok bentan na kami ke U Trai. Ngi pedang sobharu ya kibah ngidang su dap pedang riu dekat mana ka ke sengi balang kepala dep. Ngi pedang epi syaka jinga selok jong ki riu dekat. Kidan ki para bangeit kiba mla ban wan jinga seng dari kiba kmi ling baka YouTube channel jong ke balang ke Jingkhawai U Blei piru haga kerteng ke U Trai Jesus Christ kibala temen kiba dana ke jing stam kiba mla suban wan syaka yeng ke U Blei kumba julong kurukom ndapil apentip ma pi syangi ngin sayo ban wan ban pendep ya ke sakramen ke Jingkhawai U Trai haki yeng ki sem ki jong pi
U Blei tu un kyrkhu yangi baroh. Ngini batang ya kajing syakri ya U Blei da kabang yarwai lang kajing ruai ka ba arspa andriu. Barhadian kani kajing ruai ngin si asngau ya ka khubor na kakhtien ka U Blei. Hangtai ngayo I jing phalla jing mut jilliu jong U Blei. Men ba pat thau ka eden ula kre ka jing isnai. Men ba pat don ka jing pang nong pen khia ula bo yaki nong shun ula leit yaki nong shun ula e yungan yaro junam do ka jing ruai ka ba arspa andrio. Hang tai ngai yo I jing pala jing mo jel leo jong U Blei en ba patau ka eden ula kre ka jing isnei en ba don ka jing pan o non pe ya ulabu ya kinong shon ula ye yungan ya roju nom du ai ka jing pen bom jikut ka jing to mo jong U Trai an ialam ki kun ka jing do shai ka jing long ki riu shai jing it Balang bom jikut kom ka jing long U Blei ka kedup ki kun ka jing ya ha uji su trai jongi ki teman besan ki dekat komiti Balang ki para ru dekat baroh ngai U Blei api ka kerteng ka ba koridor tam ka jong trai ba unong penim jongi U Jesus Christ ngadap da ka jing kemen ka ba krau na ka benta ka ni ka por bangala ban sami ka khubor jong ka jing pen kre na ka benta ki men sim bet ki do not ki jongi shwa begin yo benta na ka miet ka jong trai ba da shwa begin yo sngau ya ka khubor pan ngadon nagaliang jo ka Balang ban pen pau ka jikso ngo ya phi ki reu de khot jong ka Balang Mawroh ki bale pendep hok ya ka benta ka ba la shani api bat ka ba phila kular ban pendep philewan renti shaka jingjet temen besan bat ke jingjet de khot komiti Balang ngila ada biang thau bha ka koram kumbalabu ka presbytery bat kumbalabu ka district but daka jisne ke U Blei ula say saungut ki temen besan ki bat mai na ka Balang ka jongi but khat nyungut ki de khot komiti Balang na ka Balang ka jongi ngidap daka jing saungut ko ba krau ya U Blei ubal kyrkhu ingi ka Balang adu kan ne but ngidap daka jing saungut ya phiru ki para reu de khot ki ba ki bala pendap ya la ka jong ka kamram ha ka jing wan renti ha ka jing duai bat ha ka jing tho kat kum ka jing penshai ka jong Blei ko Blei shibon ya ka jing trai lang ka jong phi ngin dan don kam ya ka jing trai lang ka jong phi ha ka ni ka snem ka banwan arajar arpulai ka wei ka ba ka Balang Mawroh ka diben pediang ka long ka jing seng samla district ka ban long ka pratrik u January arajar arpulai ha ka tu sngi kin ya wan ki para bangeit na ka Balang Put Muri na umrenja na kenton masar
Bat na umsing mau konro, bat kala dei ka benta jongi ban pediang eki, haki yeng ki sem ki jongi, ban ye di sha ban ye bamja, haka sengi U Trai, bat kata kalong bangin bu jingmut, bat bangin penkrek pat naka benta kata. Bat kawai pat kalong bahaka shitrik Februari ka PCI Presbyterian Church of India kan pelong ya ka seminar hang ni ka balang ka jongi baraka por janmet kan long ka jingseng jo ka PCI kadi ka met balang ti kum tangi kerpa de pi ki pararu du khot hoj phimla ban be man ka sngi met balang namar ki kam ki jing trai ki bobun ha yeng rei ngi da kerpa de pi ha ka shitrik Februari kadai ka jingseng ka ban penia da ka PCI Ndon nong keren nak PCI, ndon ki kuaya, bat inget ba piniawan kenang ba kanumi ilong teli, bat sudah hakmat jongi ka bor balang ka balong ka khli du ka jongi. Ngin sapan banai ka ni dalajan kitu gisngi. Ka kubor hagani ka khat praterik, kalong syapang kamari ka kemi jong Jisu, kamari ka kemi jong Jisu, kung bangitip sa shitayaw mentay ngin sayo ya ka Christmas, bat namar baka hap haka arpusan terik, kabalong ka sengi U Trai ka bakhat du jong snem, nakata daw ya ka Sacrament I lapen kan ria, nakapor ngamut banong naka sengi U Trai ka bakhat du, siya kani ka sengi U Trai ka balay jong nu benay. Kamari ka kemi jong Jisu, ka nongrim kalong Lukas lenong ka banengkong, kidukhat arpun riu hadu lai pupra, ngan pule kamstet. Tihau benai bahan riau la pha yu tau angel Gabriel na U Blei syaka snong ha Galilea ka bakerteng ka Nazaret syaka thaisoti ka balete ktien ba U Blei u bakerteng U Joseph na ka yeng U David ka kerteng ka thaisoti ka long ka Mari u tau angel ti habau la lej hapo syaka ula ong U Blei pha ka balayo ka jingai ei bakrau U Trai u don lembat pha la kyrkhu ya pa pdeng ki kentei kate kala sko khuslai naga jing ong jong u bat kala pusan halade hatu ko bakumno kala ban long kani ka jing Blei utau angel ula ong te haka to wat shepti ko mari na ba phala shem ka jingai ei bat U Blei te khmi phansapun khon halaka khpo bat phan kha yo khon bat phan khot e ka kerteng jong u Jisu une unong ubakhrao badan khot u khon ubakle tam e baru try bau Blei un ai ha u ya ka khet U David u khpa jong u bat un sun shar halor ka yeng U Jacob halakarta bat ka hima jong u ru kabanum kutshu te kamari kala ong hau tau angel kumno kani kala ban long haba ngampat itu yo breu u tau angel te u de tho ula ong ka uman sim ba khoj un wan pha bat ka bor ba khli tam e kan ka halor jong pha namar kataru ye tai ba khoj iba an kha an khot u khon U Blei hakmi iro ke Elizabeth ka kur jong pa karo kalapun khon shenrang haga jinglong temmen jong ka bat une ulong u benai ban riu ya ka bala jukhot ka balengki naba ka weiru ka ktien U Blei kanum long klem ka bor kamari te kala ong hakmi ka shakri jong U Trai to kan long hanga kat bokom ka ktien jong me teu tau angel ula lej no nakam ngi la pule mentan ya ka jingesem ka jong U angel Gabriel bat ka Mari bat kani kala ja nriu benai hadin ka jing armet jong ka Elizabeth ka don ka jingedei bat ka Mari haka Bible phareng kong cousin kila ban long shibakha la ni shiparakha la ni shiparar keme ngimtip ya kata Henry Elizabeth ka de ka bal atemmen bat ka balengki ka bamut kamla ban yo khon Henry hagi sngi ki jinglong temmen kala armet menta kala dap nru benai bat hamar kata kapor olawan pa unu angel Gabriel hakamari kamari pat ka de ka thesati ka baladep ya ka jingete ktien Henry 4 pendep ya ka jinget ho shongkurim ngan haban pensaya kani hangi ngidon artli ki bangi pendep ka we ga de ka jingete ktien ka ba ar ka de ka jinget ho shongkurim hagi jiu ki don kata ka jingete nangta ki don ka betrothal ka bas kembha ka bla long hikum ba tho laj satang ba shong yasa bat ka sawan ka jingkenti kurim kalawan ka jingete nengkong nangta kawan ka betrothal ka bomot layate skembha
bat ladayalaj ru de bandon da kajinga pelaj tengah bat kabalai kalong kajinga thok shong kurim bat hadin kata kia shong yesa ti ulawan kren uni u Angel Gabriel ya kamari ule tho ba pan sapun khon bat pan kha yonu kun lung bat kamari ko ongkumro kani kala ban long ngala dep e gani kajinga te ngala dep e ga betrothal tamangam pat ya thok shong kurim ngampat dia syong bat unu Joseph namar kata kumno kani kala ban long kamari badu Joseph kisah Nasaret kabade ga shnongrit kumba shispa 10 kilometer shaphang shatei na kanong ba Jerusalem bat kidon haga jaka kabajengai na Jerusalem na Bethlehem kabade ga shnong trai ka jongki dei namar kata kapor bakawan katuga census haga khasi ki ong ka khanas mari ya ka census haba kawan ka to ka census lani ka khanas mari ki sahaban le sha Bethlehem ban ai ka jingkhen ya ladi kat kum ka rukom jong ka to ka por kamari kadang long kumba khatsan lani khan Jerusalem karta ki kan the ka to ka por kim da ap hadu bandala dap khat prasnem kumba mengi menta lani ki arpho shaneng Ndrei khatsan khan Jerusalem kila biang bani thok shong kurim ushen rang pat ukham rang ba kabomut ula don ka kamai kaji ula don ka trei ka khata ula la ban yeng helaki jong ki kejat bat ula ban kershan yala ka jong ka yeng ka sem baru Joseph hila ban mudur udang pen kre ban shna ngamut ban ong udang pen kre e ka yeng na ka benta ka ban salong ka kurim ka jong u kamari Ula dep ia ka jingete, ula dep ia ka betrothal, bat mentau ap satang ia ka jingketiu kurim. Urang pen kre ia ka yeng bakin syong kin sa. Let's say ula jan dep sa satang kandiat. Habakawan kani ka khubor ba kani ka mari kala armet. Kaong ta kaong ba kadai ka thai sati. Ndrei ka jing bena ka jing tip ka long ba kani kala armet bat kan sakha yau kun lung. U Joseph ula lengo kumno kani kala ban long bat ha ka banengkong ka sitom yu ban pediang ban ngipuli ka gospel u Matthews baula perkhat ban ya pelat tengah no eka namar ken ma ngol ong mene hadin ka betrothal ladaya laj de ban pendep daga jing ya pelat tengah umur ban pelat no eka rede hamar kata ka por bau jo Angel Gabriel lawan ban pa u ban WhatsApp tieng ban shimini kunlung kumi jong mehi Namar ba ini kunlung iwan na U Blei bat kamari kalapun na uman simbak khot bat memelong ukpa kani ka perthai nagabenta jong ini kunlung niyo ihang ni ya ka jinglong ka jong U Joseph ba ukloy ban pendem yala dia ka mon ka jong U Blei ukloy ban len yala dia kenang ba on tap buram ya kamari ban tap buram ya uni kunlung ngiju perkhat balai ba U Blei ujiet yu Joseph balai bo umjid da u weipat ubrio balai bo umjid da u ba reuspa balai bo umjid do ba he bahan balai bo umjid do misteri nang nina Galilea kajubab ni sotu shai kadai na marba u Joseph u de ubrio ba kensai ka jinglong ba ubrio ba sngewlem ye kiwei baru Joseph ulajid bantap buram ya kamari bat inu kunlung da ka ba pediang Yau nu kunlung ban penhe pensan yu nangta ngiyu i pat e jing shep tieng haka do no jongka mari kamari marsen yu i yau tau angel kala shep tieng haka ktin Greek phobia kadi ktin pareng ka bomot bala shooting palat e gano te ka meri ru ka poy ka phobia haba kai i ya u angel lar pipule ka Bible Nadu testament barim hadu bathmai ngiu i bagi beri ki sheptieng de ki iu angel namar ulong ujing tau uba khlan uba khrau uba donbor bat ki bayu iu angel ka benengkong kalong ka jing sheptieng banda pi pet ki kentien nengkong jong angel hang no ru ki long wat sheptieng ndala kendu yo ki kimi ki pa jong Samuel ru ngamut balong jong Samson ru kentin nengkong Joel kalong WhatsApp tieng dalai kendu ya Joseph ru WhatsApp tieng dalai kendu ya ka
mariru WhatsApp ting kata kalongka kubor ka bangiyo naki angel WhatsApp ting baki angel kideki nongra kubor angelos haktin Greek malak haktin Hebrew kamut ki nongra kubor ndaw taw angel lawan bania thu ya kamari kala ngolungo kong kumno kani kala banlong ba mga kabadang long katay sakti ngan punyo no kunlong ban kha baru angel Gabriel ula batay ula pensaya ka bakani kan long ka kamba ka U Blei mdan dakanu kunu kala pat ban batay ya kani ka jingja kadi ka kamba ka U Blei kadi ka miracle namar kata ka way ni ki Jingkhawai shong tanrai jo ka Balang Kristan kalong ka virgin conception ka virgin birth ka bomot kapun ka tesoti bat ka kha ka tesoti kata ka de ka way ni ki Jingkhawai shong tanrai jong ka Balang bat ngiyu baka mari habakalayo asngo ya kani kala perkhat kala puson bat kala keli unu khulung uban kha unlong ubakumno bat ka jubab kalong ka kerteng jo kalong Jisu ka bamut un pelat ya kibreu ne ki pop ki jongki Jisu hagaktin Greek Yesus hagaktin Hebrew Yeshua ka bamut the Lord saves U Trai upan im uta ude uban pansakha ko kamari uban pen im ye kibreu ki jong o ulong bakrau ulong khun ju ba khli tam un shonga ka khet ka jong debet un senshar halor ka yeng Jacob halakarta bat ka hima ka jong o ka banum kutsho kata ka di ka kerdan jong nu kunlong uba pansakha bat ka mari ngiu ka mansim ka jong ka mari ka pendem yala ka jong ka donut ya ka mon ka bakhoi ka jong Blei bat ka ong to kan long hanga kat bakum ka ktien ka jong me kamari ka dei ka ba U Blei bat ngila ban keli balai ba U Blei legit ya kamari ni so tho balai ujit u Joseph namar u deu breu babaha u mistri na Galilea ujit ru ya kamari namar kamari ru ka dei ka kenna kadika samla ka ba U Blei kadika samla ka ba la ban long ka kmi jong to Messiah ningkong kam so tho ningkong kam shempang Nre anda kala so tho anda kala shempang ka pediang bet ko ong to ai bakan long hanga kat bakum ka ktien ki chong me ngidon kam kum kani ka jinglong U Blei bangin pediang ya ka jing penyai ka jong Blei ka jing im ka jongi bangin pediang ya ka jing alam ka jong Blei hapne ki jing ki bangila bani kendo ka jing ko ngo jong ka mari ka penmi shibun ki jing ka jing ko ngo jong ka mari kalawan shibun ki jing shitom na kabanta jong ka baru Joseph kahaban ni ai jing Kenya ka census nang ta kan let na te na Nazaret shadu Bethlehem nang ta lahaban kha haga sem kulai nang ta khendiat por hadin lahaban pet no shari Egypt namar ba unius Herod umut ban penyap yaunu kunlung nang ta na Egypt ban wan pai pat sha Nazaret ban yo ban tei pat ya ka yeng ka sem ha Nazaret hadin bala bon snem nang ta bakan yo yala ujong khon u Jesus Christ ba un long breu man breu bat ba un kup ya ka jing long Blei ka bapura ba un le ki kamba ki ba krau ba un pen khia ki ba pang ba un hikai ye ki jing hikai ki ba jellio bat kamari kala de ban yo iru yala ujong khon ba la sha sa nar phana hakajing shisha kamari kala so thu lupa hala ka do not ba unu khun jonga ubalong kerpang un sayap akawai ka sngi namar ba Simeon ula de ban ya thu lupa ya ka pikin ma wa prasngi hadin ba lakhai khunlung kilara sa temple ban pendep ikan niam kerukom hangta kile kendo ya u Simeon bat ya ka ana ki balong ki arngut ki breu ki U Blei ki basong ki basa angta bat uni u Simeon uladep ban keren lupa te ya ka mari ni pule lendong ka baar ka khot lai pusan u Simeon ula kyrkhu ya kiru bar ula ong ka mari ka kemejong u hakmi labo ya uni
Ya kaban long ka jing kelon bat ka jing yang iki shibun ka Israel. Bat ka dak ru ya kaban keren persya. Shisha an pan pay ya kaman siem jong pa hiru dak wat lam. Bat an yo pan pa ki jing mut na ki babon ki dok not. Ukren shai usimian ni ong ko mari pakamen ha ka jing kha jonu kunlung. Henry totip ba an sa pan pay ya kaman siem jong pa dak wat lam. Kan salong kumbala dung nang ni naman siem da ka wat lam. Ko kamari kata kadeka jingong jong simian namar kata kamari ka aso thu lupa bau ni khun jong ka unum imslam unim kan sai andre unim lengkot kisngi ki jong o andre kamari kamshim ut kamari kamshim yele persya kasu pediang baik kala ailut ya ka baka ka don bakan yo bakan syakri U Blei u Joseph ro ula thelut kabaudan kumukpa hakani ka perthai yau nu kunnom Jisu ula sumar bahayo o pada ula pendep ialah ka jongka benta ki khana pateng ki ong ba u Joseph ula klat shua bon klat u Jisu shim imslam kita di khana pateng shim tho ka Bible nre ngiu i kamari ka dona ka jingyap ka jong Jisu u Joseph pat shano te imat kadai kata ka ba ong ki khana pateng jong ka balang bau Joseph ula yap no kham kloi shua bon klat u khon jo u Jisu kini arngut ngi ui ka jinglong len lade ka jo Joseph bat kamari ban pendep ya ka mon ka ba khoi ka jo Blei bat kani ka de ka jinglong ka ba mangi ki kimi ki pa ngi de ban bot nuksa yala ki jong ki khon ya ka mon ka ba khoi ka jo Blei kumba u Joseph bat kamari ki et yu khon long Jisu ki sumari o mangirong in eight in sumari lagi jong ki khon khamtam hakaliang mansem ngiu iru yau Joseph bat kamari ki ba kongo e ka mon ga jong Blei bat ki ba pendap hok e ka e ga bo Blei ushania aki bat kini ki long ki nong muna na ka benta jongi ba mangiru ngin len yala de bat bingin pendap e ka mon ka ba khoi ka jong Blei ban len yala de ban len yala de kalong ka ba adu kata-kata ban IT yala de kalong ka ba adu kata-kata wat langi ruai ka jonga kandu langa khen ka bakor nang sat yang a Jisu ngan le kum kayor henry ka de bandon kata ka jinglen yala de ban pendep e ka mon ka ba khoi ka jong Blei ka jinglen yala de na ka benta ban penroi ya ka hima ka jong Blei balai bangi de ban len yala de kanang ban syai kini kekentin len yala de hakaketin pareng kalong sacrifice balai kalong ko don kam bangin sacrifice bangin len yala de namar ba klem ka jing len yala de nginum la ban khet yu so jong ka jing job kidon ki bang nginum la satya ban yo lom dangi len yala de lom dangi sacrifice yala de nakabenta kata ka kam hakanu ka benta jong ka jing em ka jong pi hakanu ka jilli bau Blei khot epi ban len yala de naga benta ka kam ko jong o lara pilong ki bala syajit kum ki temen besan lani ki bala dep pen gentang kum ki temen besan ka jing khot ka long ban len yala de shibun ki kam yeng kam sem ki kam ki jing tre ki jong pi khanang ban ai ki jing shakri U Blei lara pila syajit khot committee balang pide ban len yala de ya ki kat to kat ne ki ka por le jong khanang ban pen biang ya ka kam ko jong ka balang da pilong nong yalam GSeng gentai nong yalam GSeng samla nong yalam GSeng kena no hi kai school pen pau lani ki basmat ki batista ban wan chi GSeng yeng hagaji sha ngide ben yelet chi GSeng yeng ngide ben yelet chi GSeng yeng bangide ban len yala ka jong kapor haga siu trai janmet lani ka siu nong kong janmet la ka long siu nong kong bangine yelet chi yeng para banget chi GSeng yeng ban yo ban pen shnganye ki ka jinglong kristan kalong ka jinglen yala de bat kamari baru Joseph kila pen inuk sa da ka jinglen yala de balai bangi de ban len yala de namar bau Jisu ula len yala de naka benta jongi ngipuli yoknes lenong ka khat kendai kumno Jisu ula len yala de kat ka jing e jong Jisu yala ka jong ka keme ula de ban khublei no eka ba on let no naka ni ka perthai yoknes khat kendai arfusan hadu arpo nyeo tila yang hajan kata ka ding pna jo Jisu ka keme jo o
Bat kapara ka kami jong u, kamari ka nong Magdala, kamari ka tengah jong u Klopas. Mudur mapi ka kami kan yeng kan iu kun ubasya sa narpna. Kajing kordit, kajing lanot ka ba usya ukun. Kamari ka yeng hang ta kapait la ujong kun. Ubasya sa prek, ubasya sum, ubah penpong ki pansngiat sya. Namar kata habau Jisu la yu iya la ka kami bat yu tau senran. Yau bau juit, bau yang hajan, uang halaka kami, ko kabriu, hakmi ilau kon. Ukren ni kamari, uang ko mei jonga, ko kabriu, kam di kaktin ka batok met ka ba ko kabriu, hakaktin pareng pila banong madam, lani lady, lani ikong badan buram, ukot kumtai laga jonga kami, uang ko kabriu, hakmi ilau kon, ukudau yau yones. Hadin katau lo ong hausenran, hakmi ila ka kami nadu kata ka porte utau senran ula shimeka shaka yeng ka jong uhi u Jisu wat haga jing sha shitom jong u halor ka ding na kalbariru kun mau ila ka jong ka kami yu i ka jing pat ka do no jong ka baru sotho bakalong suda kalong thli wa phaladu yu ne weu khon ka bomut yala de balayap halor ding na wong shim nu yones nu long khon nu jong ka Baru ong ru yones ko yones to sumari me jonga kumba men sumar ya ka kemela jong. Ngiyu i hang ne ka jinglen lade ka jong Jisu. Ka jinglen lade ka jong kamari ya lau jong khon ban pendep ya ka mission ka jong Blei. Bat ka jing khot ingi ru kalong ban len ya lade ya ka no ka bo Blei khot ingi. Ka ai ka bo Blei khot ipi ban len ya lade. Ka ai ka bo Blei khot ipi ban len ya lade. Piso tan ban im ka jing im Kristan. Sngewbha ki jing ba phi kendu ki la long palat. Sngewbha ka jing khot sha ka jing long U Blei. Bat ka jing long khot ala ka jong ka jing em ka palat. Nrei len ya la de len ya ka jing long do len ya ka jing brai jong ki khmat len ya ka jing brai jong ka met. Bat IT ya la de shu Jisu. Kumba ka Mariu Joseph ki la len ya la de na ka bentau trai Jisu. Kumba Jisu la len ya la de na ka benta jong phi. Ma phi mangaru ngin len ya la de na ka benta jong o. Tu blame kyrkhu ingi lingba kani ka khubor na ka htien ka khoi ka jong o na ka benta ka buram ka jong Blei. Amen. Ngini bateng ye ka jing shakri jong U Blei ngini ruai ka jing ruai ka ba lai phulai. Bat hadin kani ka jing ruai nga kerpat ba pinum pat shong nrei kat ba pidang yeng ngini shim mentalang ha ka jing spell ye kani ka jing pla ka jing ki apostol. Barhadin kata rawat pat shong kat beginang yeng ngin duai pengetang yu kupu bari ka khuri. Bat kat beginang ruai kini ka jing ruai nga kerpat iki teman besan bikin sobaban weng no ya kani ka jing tap jong kani ka miet ka jong utrai. Hakumi layo nong penim lok wa kordor ngila shem. Belayat huru dau Moses bat ki prophet laman slem. Ke dekat ke baar ukun lang berat ujong U Blei ulayap akal bari ya ka ram jongi la siudap lenti syabeneng la ple ke jingruai ke balai fulai. Aku milayo nong pen em lok bagordor ngilai syem laya turuda Moses bat ki prophet la menslem on U Blei Shapertai ulawan ban pen em ai o kun lang rot ujong U Blei ulayap hai kalbari ya karam jongi la siudep lenti syaboneng lapli
เป็นโยยังโอเนอุลอกลาได้บันอิดบัดบันยารอกาดบาเอ็มเจงเอ็มจงงาอุลาเซสปาอุนังสายนาจิงลองเรมอาเลลังบาสเงาบังยูบันยาโรเอบาคา Ka jingphla ka jinget ki apostol. Nganget hau blei ukpa badon bor baroh. Unong tau ka beneng bat ka kendo. Bat hau Jesu Christ ukhon batang marway jeng u. Utrai jengi. Ubalapun dau mensim bakhot. Ubalakha nakamari tei soti. Ubalasya shitom hau Pontius Pilat. Lasa narpna ya u, ulayap bat latep ya u, ulahyar syakirew yap, ulami pat na kibayap, ha kasngi kabalay, ulakiw sa beneng, bat ulasyong, ha kakti kamon, U Blei ukpa badon bor baroh, nang ta unwan ban bishar, ya kibaim bat kibayap. Nganget hau mensim bakhot, ka balang bakhot chitelup ka perthei, ka jingye selok kiriu khot, ka jingmap ya kipop, ka jingmi pat jong kamet, bat ka jingim bam jukut. Amen. Ngini duai. Ngiyang akhmat ka burom ka jome ko trai, U Blei ukpau jongi bahabeneng, ban aingo namar ka jing, yap li ke jong khon jong meu Jesu Christ na kabenta ki pop ki jongi ban aingo e ke jing len ladi ke jong Jesu bondu la ke jong ke jing em knang bangingin yo em ban ngi aingo ru na kabenta ke jing len ladi ke jong Joseph bat kamari bakin long ki kme ki pa haparthei yo Jesu bakin la bakin pensan penrang ba yo o bon kup ye ke jing long rang ba bat baon pendep ega mission jong u hakani ka perthei ira pa ko khubor ka bali sngow kan kreningi bangin nang bangin len yaladi ya kanu kono ko me khot ingi bangin la bangin im na ka benta ka buram ka jong me idwai ka ni ka por men kyrkhu ya ka jing shim benta ka jongi na ka me ka jong me ko trai ban gan tang yu khpu baon long hangi ka met u kris ka bala pen khen na ka benta jongi ban gan tang ye ka khuri bakan long hangi kasnam ke jong Jesu Christ ka masaj par ye ki pop ki jongi pengetang yu syakri barit ujong me ubade ban pendap ubade ban ialam ya kani ka niam ka rukom bat iki paranong syara ki temen besan ki badan kani ka benta ka bakentang ban sam na ka me ke jong me penlonging ki babet ban ai kani ka jing syakri ya me lembat ki parareu de khodro kyrkhu ingi habangi dei ban shim benta na ka me ke jong me ngi aingo ime ko trai ba me asngu ki jing tuai jongi Yakini ngi pan ngi dem ngi ngo ngi pediang. Haka kerteng ngi jong utrai baru nong penim jong Jesus Christ. Amen. Sobaban syong. Kaktiin ke jong blei ke ong. Na bangala pediang na utrai. Ya ka bangala IT pateng ruapi. Bau Jisu ubau utrai. Haka takamiet kabaladino yu ulashim yu kupu. Barhabola la ngo ula kedia barula ong to shimpi to bam unie ulong kamet jonga ya kabala pen ken na kabanta jong pi to le ekane ya kaban ken mau nga barhagani ka por mangaru kumu syakri barit e jong blei nga shiminu kupu daga jingsong tho bangalong unong pop bakrao ban nga don kam ban yo benta naga met ukris kabala penken na kabenta ki pop ki jonga tu bleu ni harap enga habang pendep ya kani kabenta kabakentang
Ujisu ong. Kani kalong kamet ke jonga. Kabalapan kain na kabenta jong pi. Tulek pi kani ban ken mau yang Kani kalong kamet jonga. Kabalapan kain na kabenta jong pi. Tulek pi kani ban ken mau yang Kumju ru ya kuri. Hadin ke babam jamit uda ong. Kani ke kuri. Kalong ke jutang ke batmai daga senam ke jonga. Ya kani tulek pi. Katno sin ruba pidi ya ka. Ban ken mau yang Hagani kapor mangaru ku musyakri barit U Blei ngashim ya kani ka khuri daga jingso tho bangalong unong pop ubakrao ubadon kami ka jingsat kepada kasnam ka jong Jisu ban pen gentang khot ban pen kesan nga Ahmad U Blei U Blei ni harap nga habang pendap ya kani ka benta Namar katno sinru pa pia ba mi nukpu bat pia di ya kani ka khuri pi pen pau ya ka jingyap U Trai tat anda on wan Ujisu ong kani ka khuri kalong ka jutang ka batmai kepada kesenam ke jonga. Tulek pia kani ban ken mau yang Ujisu ong. Kani ke kuri kalong ke jutang ke batmai daga senam ke jonga. Tulek pia kani ban ken mau yang Ngiaingu U Blei baroh ngilayok benta na kami ke jong Trai kaburong baroh kalong U Blei Hakani kapor ngi desim benta haka Jingkhawai U Trai bar hadin kita nga kerpa di kita men besan akin satap no ya kani kami ke jong Trai tu ni yang lang baroh ko kpa jongi ubah beneng tu long bakhoi ke kerteng ke jong me tu wan ke hima ke jong me tu long komon ke jong me ha ka khando kum ba beneng to ari menta ke jing bam jongi kabala ka sngi to ma bringi kerengkang ke jongi kumbangir ngi ma bi bale sngi to wat elam ngi sing pen shoiro risumar ngi de sngi me jongi kima ka bor bat ka burom ro la kerta amen subaban shong Ngiaingu U Blei baladon rekat bat ngi ha kani ke jing pendep ke jongi ya ka Sacrament ke Jingkhawai U Trai long bala kyrkhu ka kerteng ke jong Trai ha kani ke porpat ngi ni sngono ke jing pen bana jong ka balang bar hadin kata ngin salum ke jing aingu bar ban pen kata ke jing aingu ngekerpat ya temen besan jongi temen besan Dr. Ola mari
Tawin duai. Ko kpa sngewbha beneng. Ngwana jan jame ko kenrat. Banai ngo me ko trai. Nama malang utrai ki met ki mensim ke jongi. Utrai klik jong ka balang. Utrai klik jong ka kam. Malang utrai blei nong bu nong thao. Obla thao ngi ki breu ko trai ha ka dur ke jom ha trai. Oba badru ki hok ti ki ba krau bor jom ke mo blei bla thao ngi trai ba ba. Ban panya ki jing mi hasla ke ka prathai. Menaburu ko trai ya kan yam kerukom ke mengidai ban pendap. Ban le ko trai ya ka ban kan mau ya blei. Ngidon mentah ke ying ke bakhu ke bakentang joma blei. Man ya shim mentah ko kenrat na ka mit ke bakentang ke joma. Ka Sacrament ke Jingkhawai U Trai Kenya trai baba. Ka ban pen mau ya blei. Ka no krau ke jing ba joma. Habe malasha ko trai halor ke ding pna. Ban long ulang kenya ko trai baba. Hoi ko trai kusiang jong ke jutang ablei. Ke jutang ke jing penyasuk yang ke bro ke bapop ban mau blei bahok. Ban long lang kenya ken ko trai ban sapan mi lekas nama blei. Na ke ban ta ban sai ko je ki pop bat ki roin krem jeng ablei. Atrai baba ka buram bat ke jeng asyame ko kenrat. Nama ka jeng it ke bamayan blei jong ma. Kejeng it ke bakrau jame ko kenrat. Habe malai tio neu kun bela kamar we ke ban yap bat ban pen imengi ki bro ke bapop atrai baba. Jisu be isnei ko trai man kyrkhu. Yang ilang baroh ke trai ke bala yo man syem mendan ke me ke bakentang jame. Ngin yo ma da blai ke jeng pen saj bor ke jeng pen thamai bor. Kenang ngila ban syakri khambha me atrai. Ngin laban yang scam amlaikum kisaki ke bakodol ke jome. Kia tiar ke ban ra ke jeng syai ke gospel jema blai. Hapdeng ke partai ke bat dumbat ke bat ngeu blai. Kyrkhu ko kendat ban ialam ngi kota kiskin ki por jeng ya blai. Namang nyo amat kota jeng cai bod man sim bakho jema. Ablai laman ka por ngi don kota ne klimat ban syakri melam bakijeng ai ngo ka kam jema blai. Nyai ngoi me ka kenrat malang utrai utenrai ke jing kyrkhu baroh. Na pedeng ke jing kyrkhu angi ko kenrat ngwan ra khan dia chaka kam joma. Ka ban long ke jing ai ngo ken ko kenrat. Na ka ban ta ke jing penyar ke himaba joma halak slak ndom. Ban pen priang ko trai ya ke gospel joma blai. Ban ialam ya ke tin ke jing penimai joma ko trai. La ka long hang ni bat keleng saudong ke partai. Nama katangi duai ko kenadi seban kyrkhu pen kentang. Yang ni jang ngo ngi ai sekam jom. Makin long ko trai ki baroi kerhai. Ki maman kerhai ko trai na kebanta ka kam jom ablai. Isai ban pediang ki ko trai kembaki long. Bar kyrkhu ki ko kenrat. Makin long ki basyam sobha kemat ke kajing isnai jom. Ni duai ko kenadi isnai ban kyrkhu ke wei pe ke khti bla no sekam jom ablai. Habangin kan mau ko trai bapam ngi ai ka kam jome. Ngin ai kam tam ki donot ki men sim jome ko trai. Ngin ong ko trai to wan se donot janga trai Jisu. Don jaka donot janga ko nong tembi. Me kwa ben ang nut ko trai bapam. Ngin ai ki donot ki men sim ngi jame. Ngin ai ki jing syakri me ko trai bolong trai kli jang ka balang. Bolong trai ki met bet ki men sim janga blai. Kyrkhu ko kendat ke baduk ke batangan ke bamyo kalat ke lenti ban yeslok ban angis ke kam jema blai. Metep khamha ko trai metep lot metep janai ki ko kendat. Ngiru ai ne benda jong kiro trai. Isai bikin yo mat ko trai ke jing kyrkhu blai jome. Ke jing it ba ke jing suk blai jome ko trai. Bikin sngau thu ko trai malong blai. Halo ki halor ki poha ki sngi ki por baroh. Isai man pediang ko trai ke benta benang sa ni sikri ki ma ki pop. Na beng nengi pan mengidam ke tengu Jisu nang penembih. Amen.
ngi penpau ke jing songo iki beledon bentah ke jinglum iki jing aingo badi temen besan Dr. O Lamare ban pengetang iki jing aingo U Blei nang kyrkhu ye phi badi ke jing syakri ke koridor ke jong phi kumju ke jing songo ye organist i Mrs. Aibyang Meka Kharsa no bad Mr. S Matlang nongelam jingruai rengkat kini samla kiba ringi kini gidur na benta ke YouTube channel jong ka Balang lembat kiwei patro kibe don benta ke jing pen kre na benta ke ni ke jing seng U Blei nang kyrkhu ye phi badi ke jing syakri ke jong phi ka kam ke jong u ngini penwai no e ke ni ke jing seng bad ngin mi na ke yeng ke jong U Blei da ke jing kemen ke ba krau bad ngin upkmi ye ke jing wan jong ka Christmas hakabayu Jesus Christ lakha syakani ke perthai ini penwai ngini ruai ke jing ruai ke ba arspa nyau Arhadin gini ke jing ruai nga kerpa di itemen besan I Kharsa no in sngewbha ban sapelat yangi daga jing kyrkhu penwai Jesus Syiem yang tangkum ne Syiem bangan khamkho ngamla bor ke jong me kanring hajan khaba ngasu lam banja jing mong jong me jiunom kin pen kot yanga ke jing ruai ke ba arspa nyau Jesus Syiem yang tangkum ne Syiem bangan khamkho amla borkat jong me kan ring hajan abang shulam banja Jing mong jong me, jing mong jong me, jiu nom kin pen kot yang ban yat marway hari kenja ngas ngaluat ngam yohun ngam jula banjok wat iwei ibaret naki nong shun gerteng jong me gerteng jong me kan pen pet yaki radba ki kam jurki tin kalbari ki tin kordor ki tin bal iya ibaret nakine yaki hangaba rolan komi hanta nang tangan yobor banjo dongin yatwai kokpa jongi bahabneng kanong idam daga jing sngongo yemekan ran ban manapan poilang yangi katni kiriu khot jong ka balang bat kiwei ru ban yo benta na kami ka bakantang ka jome hagani ka sacrament ka bakhadru jong kani ka snem ar pu ar nyango yaki jing don rangkat ka jome nyango yaki jing ptin ka jing ialam ka jome nyango yaki jing kershan bor ka jome yangi kumni ka magilong bat ngi dwai ablei ba meni snei ban panmat hangi yaki jing Sacrament Syiem yaki jing hun yaki jing kemen bangi yo ban Syiem bentana kami ka bakantang ka jome pelaj ingi nang ni rangkat bat ki jing kyrkhu baraka bawai no to da ai ru bagajing I Rev Jesus Christ U Trai unong penim unong siu spa ubala sha alor ka ding pna
ban penmi ika snam da ka banta ban saj iki pop ki ram ki jongi ka jing it ba ka ba khrau ka ba phla ka jong blei bau pa na bom chu kut ka jing slok ka jing penchaj bor ka jing ptin ka jing Lyndan Syiem ba khot kin yai long lem bat ngi I wei pa I wei kin long ring ka ru bat ki bangeit ki jong U Blei hagani ka ri bat ki leng set lak ka prthei man ta bat si ba bom chu kut ru amen